Hello bro, ki baju kersan bahai ya ki video kejongan ke por. Te mentah kamit ngakwa banle ya ka live video. Hato kan ya live video kalong leam namar ba lamit kumne berkaweru ka kamtut hidale live video lada ka network kam biang tikna te ngangek ba kane ka live video mta kamit kalong. Te hakane ka video nga kwa on kren syapang kane ka title ya kabang labu kumne kelun yap sispa ngut kile no haka jing kruit ka India te parlok ha kane ka video nga kwa on kren ya kane ka phang kumang labu haka title haswa jong ka step jong ka nyotarik mentau benai basan ar hajar ar posan ka India kalau lekhir thma ya ka Pakistan ya ka blatib da ka operation indoor kalau lekhir thma da ki missile ya ka Pakistan haki khandai teli ki jaka jong ka Pakistan kabakan thubru ya ka Kashmir balayu keni da ka Pakistan ya ka blatib da ka Pakistan occupied Kashmir balai ka India ka lek yathma hakine ki khandai tali ki jaka jong Pakistan kine ki khandai tali ki jaka jong Pakistan kide ki ketam jong ki leno ki penlong ketam hari Pakistan takadau ka India ka bitar bha nakadau ka jingja sirjab jong ki arphun remut ki pajba pahalgam jong ka Jammu bat Kashmir nakaliang jong ka India kala keno ya ki leno Pakistan kiba wan hir thma ya ki pajba pahalgam te dena kata kadau menta ka India kala keput ya ki leno namar baki leno ki don Pakistan takadau ka India ka lek hir thma hakine ki khnai tali ki ketem leno Pakistan ka Pakistan kala penkheng ya ka ceasefire deal lane ka jingete kular ban sangi Asia nakaliang jong ka Pakistan kala penkheng ban sangi Asia ha LOC bat kispai Pakistan kila Herkuli ya ki pajba ha LOC hakba kala penyap hadu khat arngut ki pajba bat laong ba uwei u sipai Indian Army ru sipai India kan ulayap lang haka jing Herkuli jong kispai Pakistan ha LOC te nakaliang jong ka India dang mene ngadang yuk jingtip lingba ki khubor ba ka la lek kruit biang ya ka Pakistan hakane ka jing lek kruit jong ka India kalong hadin ba kala depther missile ya ki khnai teli ki ketem leno jong ka Pakistan haka nyotarik mentau benai basan arjar arpusan hadin jong ka nyotarik mentau benai dang mene kadang lek ther biang ya ki jaka jong ka Pakistan laong ba palat sispa ngut ki leno Pakistan kila yap haki jing kruit jong ka India ka India kelayo ru ban penhap ya ki missile jong ka Pakistan kibat thmu ban wan hiar thma haki khasan teli ki nongba jong ka India kiba kenthuk ya ki jaka spai jong ka India te donbok ba ka India kalayu ban penhap ki missile jong ka Pakistan menta ka jingakan at jong ka India bat ka Pakistan ka jur bha kadang jur menta namar
na kar liang jong kar India ka kwa ban penhir keput jaki leno Pakistan kiba wan hir thma ben jaki pajba kiba lui ha Pahalgam jong ka Jammu bat Kashmir na kar liang jong kar India mata kam syong jar rei ka le ra ki kam mata na kalian jong kar India ka kwa ban thong penyap lut ki leno ki badon kti ban wan hir thma ye ki ba ha Pahalgam jong ka Jammu bat Kashmir te ki bun ba ki seng leno jong ka Pakistan te ngiui menta ba ka perthei menta ka don bek ka jingal thma ka we gari bat ka we gari menta ka long kumta kumha Russia bat ka Ukraine hadu menta umpat ku de ka thma te ha Middle East ru karang don ka thma ha pedeng ki Hamas bat ka Israel te kidang don ki jinga berniam ru kum ka China ru dang hatini ki puar baladep kala berniam ya ka Taiwan ba kansa hir thma te menta kala ja ka jinga kan at hari India hapdeng ka India bat ka Pakistan kala ja ka jinga kan at menta hapdeng ka India bat ka Pakistan te ngi yoi lingba ki lapatai kubor ba ka perthei menta ka don hapdeng ka jingasun ka we gari bat ka we gari ka don hapdeng ka jing bom syong suk chong sngai kumaong u Thomas Hobbes ubadai uwe u filosofar hakipor pa menswa kumaong Thomas Hobbes ba ki breu kiba im hapo ka state of nature menswa hakapor bompat don ka sorkar hakapor bompat don sorkar kan hakapor bompat don sorkar hakapor bompat don ki an hakapor bompat don kajingnya imlang lane ka imlang salang nakalian jong u Thomas Hobbes menswa ulaong ba hapo ka state of nature ki breu kia im banale kan banale thma kia im sngi ban yale thma kade ka state menswa yam lane ka hima menswa kalong kia im sngi bet banale thma kan banale thma para breu kadon bet ka violence te kadon ru ka jinga kni bor but long ba ki breu menswa haka state of nature kan ya ka ba u Thomas Hobbes ula batai ki breu menswa long ki dengan long riudum ki long riu klau ki ya syo ki ya dat para breu ki ya im kata ka jing im kebalong selfish lane ka jing im keba perkhat tangelade ki ya im kata ka jing im keba ki rahak bor ki kwa ban rahak ki kwa ban yo ya ka keba ki kwa ki ya snam te mentaru kalalong kum ka state of nature kumba labatai u Thomas Hobbes mentaru langi pek ya ki jinga kan at jong kiri jong ka perthei lalong sisa kum ka state of nature ya ka ba Thomas Hobbes ula debatai balai ka perthei syairu ki don bet ki jinga kan at ki jing rahak bor kane baru kalong kumalaong Thomas Hobbes ke ba ki breu ki rahak bor
kidon ka jinglong ban perkhat ban khenbiang bai tangelade ban penyu bai caka ka bakwa lada kalong ka basneu lada kalong ka basneu kide ban penyu bai caka jingkwa lada kimyo kamut kiale kia khun para bro kia penlong ka jinga umsnam ka jinga le thma ka jinga syok yadat te mentar ha kaneka modern war lani ha kaneka perthai ka mentaru kalong kum menswa ha kapur bom padon ki rul ki an ha kapur bom padon sorka ki bro ki imsni ka ya bisni kaya detma kia imsni kaya snowman te long ba kine ki eki kerum kenram kide nakadao ka jing rahak bor ka jing kwa ban penjot ya kajat benreu ki ri kiba penki thma ha ka perthai ningkong kide ki ri muslim pet kum ha middle east ru kiri muslim hi kiba penki thma kiba penlong ya ka Israel bahkan keput kela ya ki Hamas de ki Hamas te kiba wan hir thma ya ka Israel hakapor ba dang don katoka kenja festival hapo Israel ki wan hir thma ki Hamas yang ka Israel kamban se ban hir dakat le ruklau hi ka India ban ya ki haka Asia ban kawai muslim Bangladesh ki khbor hak berngam kakwa ban kersan kim salire kakwa ban kersan kim salire ya ka ri muslim em jinglong jayungi kamdon kata jinglong jayungi kamdon kata jing sinan jinglong jayungi kamdon kata jing sinan kumhap kamdon kata jing sinan kumhap kijing khwid jom sta sipai Indian Army ru te kin sadon bet ke jenjar bha ban kam bangin kin sadon bet ke jenjar bha ban kam bangin tang ban supply marbam long tang ya kiwe ki jela India bat ka Pakistan emang halaki jong ka beri ka India bat ka Pakistan yo ngi syakem keren tar India tar kelabat ha bat ngim tar India tar kelabat ha bat ngim dai ban keren percaya